slem slem bha hapoh ka, ha kine ki lum Khasi Jaiñtia Garo jong ngi. La jia kane ka jingjia ha kaba ha Garo Hills la don kane ka jingrung balang, ka jingsngap ïa ka jingïalap jong ki missionary. Bad kata ka jingrung balang ka la bun haduh katta katta, ka la pynlong ïa ki Achik ba kin kyndit, khamtam ki Syiem bad ki Lyngdoh, kito kiba peit ïa ka niam tynrai jong ka niam Garo. Bad la tian bishar ïa uwei na kine ki u Garo uba la long u leader, uba la ïalam bun bun ki ïing ban long ki Khristan, ban long Baptist. Bad la khot ïa u, la tian bishar ïa u bad ka lok jong u bad ki khun arngut. Bad la ai kata ka warning da une u rangbah jong kata ka jaka ba me dei ban ïehnoh ïa kane ka jingngeit thymmai. Me wan byrsih ïa ka jaitbynriew Garo jong ngi. Lada mem ïehnoh, nyngkong eh ngin sa siat da u khnam pynïap nyngkong eh ki khun jong me. Hadien kata pat sa ïa ka lok bad sa ïa me ruh. Bad u la ong ïa kine ki kyntien, nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Ngan ym phai dien, wat ngan ym phai dien. Wat la tang marwei ngan bud ïa u Jisu, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Te ka mih kane ka jingrwai kaba shait rwai ha kiwei ki balang shisha, ïa kaba ngi ruh ngi dei ban rwai ha ka jingim ka jong ngi. Kano kano ka jingrwai niam kaba ngi rwai, ym dei tang ka balang Katholik, hynrei ka dei kaba wan. Ïa kane ka sur la buh pat da ki musician hadien ba la pynlong ïa kane ka jingrwai kaba pawnam haduh katta katta ha pyrthei satlak. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Hi. Bad kumta ter ter. Ka diengphna ha khmat jong nga bad ngan bud ïa ka. U ong kumno? Wat lada tang marwei ngan bud ïa u Jisu. Ynda la ong kumta, la siat ïap shuwa ïa ki khun arngut. Hadien kata pat u ong, peit shane, to u syiem u ong, ha ka sien kaba khadduh nga ong ïa me, ïehnoh ïa kane ka jingngeit. Bad hadien kata pat na ka liang jong une u rangbah u ong biang sa shisien, ngan ym phai dien, ngan ym phai dien. Ki siat sa ïa ka lok jong u bad sa ïa u ruh. Bad katba u la ïap, u ong, wat lada ym don mano ba bud ïa nga, ngan ïaid marwei. Te hynrei ngi tip naduh kata ka por ka jingngeit ka la phriang ha ki lum Garo bad ha ki lum Khasi Jaiñtia jong ngi ruh kumjuh. Namar don shibun kiba la don ïa kane ka mynsiem missionary, ka mynsiem aiti lut, ïa kaba da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid la pynlong ïa ki ba kin long kiba shlur. Ngi don ha ka jingïathuhkhana, ka jingïathuhlypa jong u Esekiel, nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 37, kaba kren sha ngi shaphang kita ki shyieng kiba tyrkhong ha kata kawei ka them, da ki spah, da ki hajar kita ki shyieng kiba tyrkhong. U Esekiel u ïohi kita. Bad U Blei u la ong kumno? Ko Esekiel, to ïalap ïa ki bad to hukum ïa ki ba kin im biang. Bad sngewlyngngoh bha, ong hangne ba katba nga la ïathuhlypa, ka lynnong kaba 37, dkhot kaba 7 ter ter. Katba nga la ïathuhlypa, ong, pynduna ïa u mic ïa. Katba nga la ïathuhlypa, u ong u Esekiel, Kumba la hukum ïa nga. Katba nga dang kren, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa kumba riew phrak phrak ptak ptak. Bad ki shyieng ki la sdang ban ïa bteng lang. Katba nga dang peit ïa ki shyieng, la sop ïa ki da ki thied bad ki dohksah. Nangta da ki snieh doh. Hynrei ym shym don mynsiem ha ki. Blei u la ong ha nga, ko khun u briew, to ïathuh lypa ha ka mynsiem. To hukum ha ka mynsiem ba U Trai Kynrad un hukum ïa ka ba kan wan ban na ki saw lyer ban pyrsad ïa kine ki metbah bad ban pynim biang ïa ki. Kumta nga la ïathuh lypa. Katba la hukum ïa nga, kumba la hukum ïa nga, ka mynsiem ka la rung ha kito ki met bad ki la im. Nangta pat ki la ïeng joit. La don da ki briew kat kiban pynlong kawei ka kynhun shipai bakhraw. Blei u la ong ïa nga, ko khun u briew, ki paid Israel ki long kum kine ki shyieng. Ki ong hana ba ki la tyrkhong khlem jingkyrmen bad ki la ïap tang jynduh. Kumta to ïathuh lypa ha ki paid briew jong nga, ki Israel, bad to ïathuh ha ki, to ïathuh ba nga U Trai Kynrad nga pynkhie ïa ki na ka jingtep jong ki. Nga sa sei ïa ki bad nga sa ïalam biang ïa ki sha ka ri Israel. Kane ka long ka jingshisha ha ka jingim Khristan jong nga jong phi. Ngi long kum kine ki shyieng. Ngim don jingïap, ngim don jingim kum ki khun Khristan. Ngi don da ka jingtyrkhong jong ka jinglong Khristan. Ngi donkam ïa U Mynsiem jong U Blei ban pynkhie ïa ngi ba ngin don ka jingim kaba thymmai kum ki khun Khristan. Ngi donkam, ngi donkam ban ïoh ïa U Mynsiem jong U Blei hapoh ka balang jong ngi. Man ka por haba ngi duwai ngi ong ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ngi ong barabor ka burom ka long U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ha ki jingai ki sakramen baroh khoit ka dei ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpyndep ïa ki sakramen. Wat ka Mass Bakhuid ruh u Lyngdoh u ong kumno? Namar kata ngi kyrpad ïa me haba buh kti halor ki jingai, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki. Hi, U Jisu u la long, u kpu u la long sha ka met U Jisu. Ka waiñ ka long ha snam U Jisu da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Te lada dep pynkylla pat na ka liang jong ka balang, ka duwai kumno? Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ha ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. Dei U Mynsiem Bakhuid ban pyntylli ïa ngi, ban pynlong kawei ïa ngi. Ïa kane ka long kaei kaei kaba ngi kum ka balang ngi pynthymmai ïa ka jinglong mynsiem jong ngi ha kane ka sngi kha jong ka balang. Ki ai khublei ïa nga mynne, Archbishop la wan hangne, ban ai khublei ïa nga. Happy birthday, Father. Nga la kyndit namar ngam ju khmih lynti ba u Bishop un wan khublei. Te hadien kata la khublei lang baroh khoit ïa ki paid jong U Blei. Father, i Archbishop leit sha Mawpat. Bad i la ong, mynta ka sngi ka dei ka sngi kha jong Father Pascal. Baroh khoit la khublei ïa nga. Te nga sngewheh shisha ha ka sngi kha. Wat la da kam dei shisha ka sngi nga shu jied ïa kane. Nga tip u bnai u dei u bnai Jun. Te hynrei haba don ka sngi kha ka don ka jingpynthymmai ka jingkmen. Ka jingsngi kha jong ka balang ka jong ngi. Ngi sngew sarong ba ngi don hapoh ka balang Katholik kaba ka sngi kha jong ka ka dei naduh na Jerusalem. Ngi la sngew na ka jingpule mynta ka sngi ba kumno na ka liang Ki apostol ki la shong ha kata ka kamra neng. Kumba la bthah ïa ki, wat mih noh na Jerusalem. Ynda phi ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid, phin sa dap da ka bor, phin sa ïeng sakhi ïa nga, phin sa leit satlak ka pyrthei. Phi, te ngi donkam shisha mynta ïa kita ki shipai jong ka jingkyrmen. Ki shipai jong ka jingkyrmen. La ong hangne na ka liang jong u Esekiel, U Blei u la ong ha nga, ko khun u briew, ki paid Israel ki long kum kine ki shyieng. Ki ong ha nga ba ki la tyrkhong khlem jingkyrmen. Ngi long ki Khristan jong ka jingkyrmen. Ngi duwai ïa ka jingduwai ka jingkyrmen. Ai, tu ka lama sih. Te la sngi U Blei, ngan ai bnai khublei ka dong ka mon ki la shna ïa kane ka lama. Bad ki paid jong U Blei ruh ba leit phai ki lah ban thied kane ka lama ban rah sha ïing bad ka diengphna. La sngi U Blei, baroh khoit ki para Khristan ki dei ban ïaid na ki dong jong ki ban kin kaweh ïa kane ka lama jingkyrmen. Hi. Ngan batai ïa phi khyndiat shaphang kane ka emblem. Ngi i hangne ïa ka duriaw. Ka duriaw kaba kine ki lieng kynda ki don. Ki jingatphyllung kiba bun. Te hynrei lada iwei i lieng kynda i don tang marwei, in sa shah tap ha ka jingpynlong. Hynrei ngi dei ba don lang. Ki lieng kynda ngi don lang. Ngi ïapher ha ka jingdon, ha ka jingïaid jong ngi ha kane ka pyrthei kaba long kum ka duriaw, ka duriaw kaba dap da ka jingma. Ngi ïasnoh lang. Ka jingatphyllung, ka jingpeh, ka lyer ïong ïarngit ha ka duriaw ka dang lah ban pynkhih ïa ngi. Namar balei? Ngi don ïa ka diengphna. Bad ngi don ruh ïa une u jingboh lieng. Haba kane ka lieng ka jahaj ka poi sha ka ryngkew, ki ai da une u anchor. Phi, u long kum u khnam ban pynngam hapoh ka ryngkew, hapoh ka khyndew, ba kane ka lieng kan ym phet, kan ym jah, kan ym shah ñiah biang sha duriaw. Ka jinglong Khristan ka jong ngi ka dei kata. Ba ngi don ka jingkyrmen namar U Blei ha kane ka jingïaid pilgrim jong ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ngin ym jah sha ka duriaw. Ngin don bad U Trai. Te na kane ka daw ba ngi ïaid pilgrim ha sngi U Blei, nga pynshlur ïa phi ba phin thied ïa kine ki lama, ki la shu khnang, phin ïaid, phin kaweh, phi dei ki briew jong ka jingkyrmen, briew jong ka jingjop, ym dei kiba shu jop ha u kjut u khrei. Ngi dei ban long shipai jong U Khrist. Jisu u la ong kumno? Khie leit. U la phah ïa kita ki apostol bad ïa kiwei pat kiba la ïoh ïa kata ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. La phah ïa ki, ba la pynphai ïohsngew na Ki Kam ki Apostol, la phah ïa ki ba kin leit. Bad hapdeng ka jingpher ka ktien ka thylliej, ki la ïasngewthuh lut ïa ka jingkren jong u Petros. Ki la don ki Jiw na shnong Jerusalem, kiba na Jerusalem, ki briew kiba riewblei, bad man la ka jaitbynriew na, haba ki la ïohsngew ïa ka jingsawa bad kumta ter ter, kita ki na Parthia, na Media, na Elam, bad na Mesopotamia, ha Judea, ha Kapadosia, ha Pontus, ha Asia, Phrygia, Pamphylia, ha Egypt, na ki thaiñ Libya, bad na Kirene, bad kiwei kiwei de ki Grik. Hynrei baroh khoit hapdeng kata ka jingbymsngewthuh ïa ka ktien, ki la sngewthuh lut da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Namar kaei ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid? Nga kwah ïa phi, ngi la rwai mynne kita ki hynñiew tylli ki jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei nga kwah ban pynshai, baroh na ngi kiba la ïoh ka sakramen jong ka jingpynskhem, ngi la ïoh U Mynsiem Bakhuid. Haba la ha ka sngi ba ai ka sakramen jingpynskhem, u bishop lane u lyngdoh uba la pynkhamti da u bishop ban ai jingpynskhem, u duwai kumne. Ko Blei badonbor baroh, Pa jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, me la pyllait ïa kine ki khun na ka pop da ka um bad U Mynsiem Bakhuid. To phah ïa U Mynsiem jong me ba un ïarap bad pyntieng lynti ïa ki. To ai ha ki ïa U Mynsiem ka jingstad bad ka jingsngewthuh, ïa U Mynsiem ka jingai buit bad ka jingshlur, ïa U Mynsiem jong ka jingtip bad ka jingriewblei, bad to pyndap ïa ki da U Mynsiem ka jingtieng Blei. Kine ki Khristan kiba nyngkong, ki apostol ha ka sngi Pentekost, ki la ïoh pdiang ïa kine. Ma nga ma phi ruh ngi dei ban ïoh pdiang. Ngi dei ban ïoh pdiang ïa kata ka mynsiem jong ka jingstad. Ym dei ka jingstad kot, ym dei ka jingstad pyrthei, ym dei ka jingstad ban leh tuh. Kata kam dei ka jingstad. Ka jingstad Blei kaba wan ha ngi. I mei jong nga im dei iba nang stad. Ngi dang ban pule kot jingrwai, hynrei ban thoh im nang. Hynrei i don ka jingstad Blei kaba wat ma nga ba la khreh theology te bun bun snem ngam lah. Kata ka jingstad ba U Blei u la ai. Hi wisdom ki ong ka jingphareng, jingstad kaba mih na U Blei. Bad ka jingsngewthuh. Lada phi don ka jingstad katno katno, phim don kata ka mynsiem sngap. Ka mynsiem sngap. Ïa kaba bun na ngi ngim don kata ka mynsiem sngap. Nga la tip, balei batai nga. Ka jingstad ruh kata. Hi, kim kloi ban sngap, kim kloi ban pynïadei ïa kata ka jinghikai, lane ka jingai jingmut. Te kim sngewthuh re. Wat la ki ong nga la tip, nga la tip lut, hynrei kim sngewthuh ei. Namar ba kim don ka mynsiem sngewrit. Hi? Te na ka daw ha ki ïing ki sem jong ngi, bun kata ka don. Nga la tip, balei ong ïa nga kumta. Ki khun kin ong ki mei ki pa, balei ong shi ong ïa nga kumta. Hi? Te kum kane ka don. Ka mut mynsiem U Blei um don. Um don, ba kim, te ki kmie ki kpa ki donkam ban sngap. Ki khun ki dei ban sngap ki kmie ki kpa. Ban sngewthuh te. Lada phim sngap, phim lah ban sngewthuh. Nga kynmaw ba nga leit shapoh Mawkyndeng ban ai ïa ka seminar ïa ki longkmie, nga shong counselling, mo, nga shong counselling. Ïa kaba ka dei kawei ruh ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, mo, ka jingai buit babha. Haba ki shong counselling, ka ktien Pnar, khamtam Pnar ba nongkyndong ba, ngam sngewthuh. Hynrei nga sngap, nga ong, oh, hooid, oh, hooid, oh, hooid, to, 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 nga sa duwai. Kata ka longkmie ka jaw mat. Tang namar ba nga sngap. Ngi donkam ban don ïa kane ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Ban long kiba kloi ban sngewthuh ïa ka jingjynjar jong kiwei. Bad ban ai jingmut kumba kaba ka jingai u Mynsiem kaba lai, ka jingai buit babha. Ka jingai buit, counselling. Nga shah shong hangne hapoh ka office jong nga, namar counselling. Ki longkmie, ki longkpa, kiba la kynduh shibun ki jingeh ba ki wan. Ban ai ki ïa kata ka mynsiem ban shlur ba hapdeng ka jingtlot ka jingpop sang jong ki, kim dei ban tieng, dei ban ïaid shaphrang. Ka dei ka jing counselling, ka jingai jingshlur. Mynsiem jong ka jingai buit babha. Mynsiem jong ka jingshlur. Ki apostol mynshuwa ki long kum ki ong ktien phareng chicken heart. Dohnud syiar, ba tieng bha. Ngi ïohsngew na ka gospel ba ki la khang ki jingkhang mo, ba ki tieng ïa u Jiw. Te hynrei ta hadien ba la wan hiar Mynsiem Bakhuid, ki la kylla long kum u khla, kum u sing, kum u kyrhuh. Bad ki la leit kham tieng. Te na kane daw, ki ong, the chicken hearted have turned to lion hearted because of the dove. Ka jingwan hiar Mynsiem Bakhuid. Te ka jingshlur, ngi dei ban shlur ban ong ïa kaba dei, bad ban kyntait ïa kaba sniew. Shibun ka jingsniew ka don. Hato ngi, ngin ong ka biang? Baroh khoit, baroh khoit ïaleh, to ngi ïaleh lang. Hem. La khot ïa nga ïa phi ba ngin jngi pyrshah ïa ka lad lad. Ka lad lad ka um ka tuid kumto, ban jngi kumto suk bha. Syntuid shapoh. Hynrei ban jngi pynkiew pat te ka dei kaba eh. La khot ïa ngi kumta. Pop ki ong ïa ngi, ïa kane ka jingmaham. Ka pyrshah ïa ka jinghikai, ïa ka jingïanujor. Ki ong dictatorship of relativism. Ngin ïa pynujor ïa nga, nga leh pop tang kumne, to ai leh pop kham bun. Nga pdiang ïa nga, nga sah kane ka pop ba dang kham rit te. Te hynrei ngim dei. Ïa ka pop te ngin ong de ba ka dei ka pop. Ïa kaba ïong ngi dei ban kaba ïong, kaba lieh ngi dei ban kaba lieh. Bad ngi hap long kiba shlur ha ki longïing longsem jong ngi. Haba ngi leh ïa kaba bha, ngi dei ban leh beit, lah ban don ka jingpyrshah ha ki shnong ki thaw jong ngi, hapoh ka balang ruh. Te haba ngi leh ïa ka kam jong U Blei, ngim dei ban tieng. Te U Mynsiem Bakhuid u ai ngi ka mynsiem ba jingshlur, mynsiem jong ka jingtip. Mut ka jingtip. Ngi hap tip shuh shuh ka jingpule. Don ki khynnah ki bym skul, ki bym ju duwai U Mynsiem Bakhuid, ki shu spell lyndet. Kato kam dei, kam dei ka jingdon U Mynsiem Bakhuid. Ba shu, ba khlem sngewthuh, khlem tip. Ka jingtip kaba ai ïa ngi ka dei ban long ban lah ban pyntreikam ïa ka jingai U Mynsiem Bakhuid bad ka jingriewblei. Kane ka jingriewblei ka dei jingai ba kordor U Mynsiem Bakhuid ïa nga ïa phi, la khot ban long ba riewblei. Ym dei ban riewblei tang ba hapoh imane, ani nguh shane shatai bym don daw ban nguh ruh. Teng teng la i thamula. Ngi dei haba ngi leh ïa kiei, ngi dei ban leh ba ka mih na ka mynsiem. Hynrei ka jingriewblei ka paw khamtam ngi da la mih na imane. Hato ha ïing ha sem ngi duwai, ha ïing ha sem ngi plie ïa ka Baibl, ngi duwai lang bad ka kmie kpa, shi khun shi kmie, shi ïing shi sem. Ka jingriewblei bad lane ka jingtieng burom ïa U Blei ba dei kaba khadduh, ngi don ïa kata. Ha lynti syngkien, haba ngi shah lok, ngi dei ban duwai. Ngi sa ïoh rosary ha jaka ban peit mobile. Ngi duwai jingduwai jong ka jingisynei jong U Blei. Ngi puson shaphang ka ktien Baibl. Ngi duwai jingduwai ba lyngkot. Ha office ne ka jaka trei, ha ïew ha hat, ha lyngkha. Ngin ong kein, lada U Blei u don ha ka liang jong nga, mano ban pyrshah ïa nga? Nga lah ïa kiei kiei baroh ha uta ba sham bor ïa nga. Ngin ong ïa ki ktien jong U Blei. Kata kein ka dei ka jingriewblei. Mynsiem Bakhuid u shong neh ha ngi shi lynter ka jingim. Ym dei tang haba ngi wan ha imane. Blei jong jingïeit un kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un pynriewspah shuh shuh ha ka jingim mynsiem ka jong ngi ha kane ka sngi kha jong ka balang. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.